Tengi pediang subhai fi ki be dan ni ke por ni ke Bible study jong ke balang pat kumju e firu ki bas score nang ba ke ni YouTube channel jong ke balang te show begini si khamat tang ni doi ko khpa jingi bhabneng ni aingo eme ba ni yo pat sikwi kalat bangin yo wan kumni he mani ban yo ban puson ni khatin ke jong mi yek e ki ba me hikai atrai ba ni gospel yones yek e ki jingkran jong mi ki bolong ki hikai bat ki jing kdo ki jing peni ki jong mi bangi ki breu ni long ki balai lu na ka pop na ka jing long rau po ka pop atrai bangi nyo yek jing lai lu hami numba ki khatin ki jong mi bat numba ko be sa ha ka khatin ki jong mi try namat melong mami unong pelaj ye kita ki bala khum ki ying bendi ki jing khum jong ka pop ki ying bendi usutan me pelaj pharingi kanran ha bangi senia ami bangi wansemi tukar khuingi ni ka por try bangi nang pulipat ik badang peteng na ni ka lenong ka pra ha bangi peteng pat na ni ka khot life khandai tar Ngapani gini hakateng Jesus Christ. Amen. Teka gospel Yohanes kelenong ke pra ke dekat ke balai khandai tater. Hagani katayo ngila pule ya katu kejing kran kejong pra Jesu ke bau ong sifang kejing pelak lu jung yangi na kejing long merau po ke pop ke bau ong ha katu dekat ke balai fuar bat pinyo itu ia kata kejing sia bat kata kejing sisia kan pelat no ia pi te kepor ke dekat ke balai sau ong sisia ong api bau brio boro bayele ia ke pop ulong merau jeng ke pop te dekat ke balai fenrio pot wong nomor kata ladau kun en pelat ia pi en pelat no ia pi pinlong ki balalaj no da sisa te ni kitu ki dekat ngilai I bo try Jesu ulong sisa uta u bala penkop bor bala thong do blai ban wan ban pelaj ingi na ka jinglong mrau po ka pom ban penyo hangi ka jinglai luit pat ban sakri yo blai bo im kat bangin dang long ki mrau je ka pom inam la ban sakri yo blai bo im da ka do nut ka ba sisa te kata kejing lai luit ban sekri u blai kam dan hi te ngi puli haka u nong tho jong ke sti sik hebru u batai pat haka we gru kom ya kata tapi pet haka sti sik nong hebru kana nong ka bakhandai ka dekat ka ba khat sau dakat nu tam kasnamu Christ ubado mensim bom jukut ula aingo ila di baklam jingduna ho blai kan pen khut ye ke jingit lam jong phi na ki jingle bayam ye ke ban sakri ye blai ba im hangni batai ba da kata ker jing pelai lut ke jong try Jesu go penyo hangi da snam ke jong u ka pelai yangi bangin na kata ke jingit lam basniu ke badan po jungi kat bangim pat yo ye jing pen khut da snam try Jesu bat kepelat ini na kita jing le ki bayap na ni ki jing sakri ki bayap ki bam dan jing seiso ban menta pat bangila ban sakri yo blai ubaim kata ka dai ka dur jong ka bala yo ye ka jing la lui na ka pom na ka jing long mrau po ka pom kata ka dai ru ka jing phla jong ki hajar ki brio ki bam la ban nyau lemba ki pateng ki bafer hadu menta banado bakila priang ni Jesu de ka jinget kila yo ye ka jing la lui ban sakri sisa yu blai khlam sho kono ru ka jinget blam ka ba penram ki te kitu ki basngap ha tu ka por ki bon ru ki dei ki balanget ho Jesu ndre ki don pat ru ki badang kwa ban wo dong yu nomor bukim simet yu ban ngila pulih ka dekat ka balai fufra bau tran Jesu ong yaki
wanga keren ya kabal ngayu I badu kupa junga kumta phiru phile ya kabal phile yo sngau no kupa jung phi namar baki ki kentat yu kumta ki danda ki jing mudui yu ki jing mudui ki balam ler yu ki ba kim tip ya kanong rim ndrei ki shu mudui kumto khlam da tip ya ka jing shisha ti kumta wanga tenga keren ni ke bo kupa ule ula pen nga phiru phile ya kata bo upen I kupa jung phi ka batau ya baki danda weipat kupa umdai ublai ubaim te kila phainia pat sutra jisu gini khot babot tingin puli gini khot an puli hadu nadu ko balai khandai hadu ko basau punyo kila thu bat kila ong hau Abraham ulong kmajungi ujisu ulong haki lada phila long ki khon jung Abraham phindala yo yiki jingne he phinda lale yiki jingle Abraham Nrimenta piawat ban penyap no yenga ubriu balai thu yaka basisha hapi yaka bangalayo sngau no blai yaka niu Abraham simle phile mapi yaki jingle jongki khpa jungpi yaki jingle jongki khpa jungpi andakum ta kilay thu hau simla kha yangi nak baklim ngidon weu khpa ubo blai ken ujisu le tho aki dada ublei ulalong kpa jungpi phindala yenga namar no ublei ngala mi no but ngala wan namar naladi hiru ngam simla wan ndrei la pha da yenga hema yenga balai phim sngu tho ya ka jingkran junga naba phimla ban sha skor ya ka tien ga junga phi philong no kpa jung phi usaitan bad yiki jingkwa jung ta kpa jung phi amon banle uta ulalong unong shono briu na do ka ba meningkong bad jusa haka jing shisha na ba ka ba shisha kam don satya hu na ba Ukraine ka balam ler na ba haba Ukraine ka balam ler Ukraine na ki la ki jong na ba ulong ubalam ner bat ukpa jung ki jing lam ner ndrei yanga namar banga ong ya ka basisha yanga phimnge waina phi upunram yanga shphang kapom tiladang ong ka basisha balai phi phimnge yanga jar ubalong no blai usha skor ki ktien jong blai namar kata ken phi phimisa skor na ba phimlong na ublei te kate ka bo ong ha khot ka balai fufra bo ong phile ye ka ba phile yo sngo no kpa ju fingi iba hakani ka jingkran prajisu tatar usawanra ye kata ka jingpen itho we to kpa jungki ha ka khot ka ba sau sau wong phi philong no kpa ju phi usitan tengin sapoi sekatu ka benta nginya ngin beteng tatan adu ka khot ka balai khandai te ka khot ka balai khandai kini ki jiu namar bo trajisu ong no kpa ju phi ha ka khot balai fufra te ki thu ki ong hu Abraham ulong kpa jungi te ki jiu ha ka ni ka por ki las ngomong kila ngolong kum kisngo mo try su kena ba ki kidan do way pat ukpa te bat kumta ki wanra ya ka kerteng ke jong Abraham namar ba kisngo sarong ba bagi her peteng no Abraham ubolong ukpa jong ka jet riu jong ki namar ba kata kadai ka wai niki nongrem ka baki yang ba bo Abraham lu kupa jungki hoi haka jingsha Abraham haka testament ka batmai la tho pan do apostle Paul haka sisi nong Galatia bulong kupa jungki banget ru namar ude ma baningkong bapen pau ya ka jinget ka ba sngur ka ba shisha ha ublai ka jinget ka ba teli
lolong genuksa pat ia ki bangai baro ki balawan sekejinget hokra Jesu berkumta da tips fang Abraham ru bolong kupa jong kejinget ti kani kejing penpai keten jong ki jiu kepenpau ni bagi sngo ko hokra Jesu u insult iki berkumta ki penpau khmat jong bangi tingim dei kita ki badan do no kepapat ki ombo kepa jungi do Abraham nomor Abraham udon ni kan nam hapdeng jong ki jiu kum kepa ndrem dei tang hapdeng ki jiu hapdeng ki weipat ki jet ndriu kadan ke jing buram ke jing kentiu nam yu Abraham ki babon ki weipat ki jet ndriu nado bola lit sa hari kanan ru hakari lejong na kabaula mi kari jong ki ur bat ki khaldi nang ta haran hakabaula syong ko makhat san snam hadin bula mi swana ka ri tenrai nang taun dola poi se kanan ru ule kendo iki bre ki bathamai ki jet bandre ki bathamai ki sim ki bathamai kan thop yu sim Egypt u pharo jong ki Egypt ki por ki bakham men chwa e le kendo isim jong ke kanan isim jong kitu ki than jong kiri kanan bat kini baro hakajing ya kendo kam jong ki bat Abraham kabami na kajing kendo jing siam bo Abraham kami kajing buram bat kajing septing yu tetapi puli bahai kitab Genesis puli kelenong ke bakhat art ter pinlap ikata ningkong kidan ki balas ngo syuani u ki balas ngo bisni u ndre ka bakun habaki i bo bleu don dekat bat u Abraham kilawan biang ban ngus emi Abraham tengi i u Abraham dala kamadin bo long briuru ubah dan kan nam ki apreng ki wipat ki sem ki bakham se jengai men bakala dan gatma pedeng kita ki sans im bat ki saus im kita ki saus im ki badan kham stai ki hima ki bakham stai seneng ki wan ban her thmai kita ki sans im ki badan kham serum tegini ki baserum ka wei ni ki hima ka hima jong ka sodom bat ka gomora hakaba u khunrut jong Abraham ulat ulasong snong te Abraham ulalit ban nyerap ye ki sans im bat ban job ru hakata kathma te bar kalalong ke jing nyu buram ko bakrau yu Abraham naduk ki por te ki ju haduk menta kan ka pateng ko mentaru ki sarum subha sifang Abraham bat mdei tangkata ke jing dei jung bat ublei pat marulong brio uba jan haduk kata bat ublei ubaya keren bet marpesya badu blai ti abo try Jesu ong pi la ki bo kpa ju fi ong te ki sngo kum ka jing insult bo kpa ju ngi du Abraham kum no men insult ingi atar kom ti kani ka pen i ya kata ka jing sung try jung ki fong Abraham bagi her peteng na u kat ba abangi pet ya ka jing long jong Abraham bat kejing long jungki dan kejing pher bak lapang badi katau pro Jesu sakdo hadien ba ki kala keren ni kini kentin te u Yohanes nong penbaptis hakawi kasin u kan tho iki ya baro ki jiu ribon ki jiu hakapor bu penbaptis Yohanes nong penbaptis ki besung tho ila ka jong kejing long pop kila kela ka bomon ban kila yomat kila pa kila kerpat Yohanes nang penbaptis bon penbaptis iki tenrai ki Farisi ki Sadusi ki nong yelam niam ki nong tho ki belong kum ki nong sensar bat kiwe ki bakrau batri nado usim herod ru ki da syun Yohanes nang penbaptis kumta ko ikasien ba udang keren Yohanes nang penbaptis wi i baki ki wan jan kapor bu udang penbaptis keren bet da ka ba yaki wang pi ki khun ki besen
nantawi I kata kajing so sarong jungki baki long ki hun baki ki nyewel de baki de bahir peteng no Abraham habong ki hun Abraham ko bahir peteng no Abraham the gospel Matthias kan nong ko balai ko khot bakhandai phin I hang tu nado ko khot ko banyo hado ko bak sipho na phi puli ko banta kadai kata kajing kran kajing kam desu tang kajing kan tho kadai kajing sneng ka bas tenge bha kajong Yohanes yakini ki Farisi bat ki Sadusi ndrai bao la I babun ki Farisi bat ki Sadusi ki wan shi kajing penbaptis jong ulong haki api ki khon ki so api ki khon ki so ki beseng Wei bala mahami phi ban phet yap no na kata kajing bishar ka ban salam kata kadai ke jinglong arsap ke jinglong pop ke jinglong bomman jong ki Farisi ki Sadusi ki belong ki nong yalam niam ki nong sensyaru ba Yohanes wong mano memahami pi ba fin wan phet kumne ban penbaptis ba filat lap ke jing septieng ya kata ke jing besar ban sawan ni pi te ha kata ke jing kerana upeteng wong nabak kumta tu sei uso ubadai biang ya ke jingkela ke bomut wong tu sei uso ubiang ya ke jingkela ke bomut hang ni pen I ya kata ke jing wong la da fidei sia fiwan bafida kela ke bomut te kan mi kata ke jing imru ke batmai uso ubiang ya ke jingkela ke bomut ba katau ya kata kajing empat ke bapen pau sisa bakila kala ke bamat tu kata kadai ke wei ni kajing hikai ke bakrau ke Bible bo try jisu hi wong ya brio la itu na kiso jong te habo brio ukala ke bamat kemat kajing long ke barim jong ki jingla ki barim ki jong ulah senge lut ulah kentan lut balu em kajing em ke batmai te hoi kadan hi kapor hakabasdang bo breu habanjele ikata denrei hakabakut namar bola kala kabamut nadu ka jingmut jim perkhat jung du dono jung ukwa ya kaban ino ya kapop ban le ya kamanu blai uyo ya ka jing plat ka bapura te hang tu pat adu khat ka bakhandai wala da kim sim ong ya u bangi long ki hun ki siu Abraham tenrei Yohanes nong penbaptis wi I ka dono jongki khot ka bakhandai but what mut ban ong haladi ngidon Abraham ubolong kpa jongi da bang ong afi bau ble ula nakini ki mau ban penmi khun yo Abraham tu Yohanes wi I kata hoat se kwe kalyang udon ka jing kemen ba da kiwan sisa da donor bisyam kala ka bumut kan long sia ka jingkat khu ka bakrau ni kala don sia ki bakla ka bumut namar u Farisi ka mu Nicodemus ni ulawan wat you try Jesu hadin te nrei ki don iwi argum kita ki babon te ki khlam kala ka bumut but Yohanes wong la da u blei u kwa bakin don ki khun ki ksir ki basisa ki bab Yesriem yu Abraham ki bomlong ko mafi wong kerdo brio ula ban nakini ki mau ki badan ni madan wong beli ula ban penlong ban da kabor ke jung ko mo beli ban penlong ya ki khun ki jung Abraham kata kam dege be badu blai namar ngitip bo thau yu adam naka domet te kom ta kam dege be yu blai ba yu mau thau briu biang no to la do man te kata ka dei ke jing sneng ke jong Yohanes nong penbaptis ki tuan rei mentaru la thau ya ka wat hau thit ki ding namar kata yu ding baro ubom seiso babha on khatno but on bread sikading thek kumakaran prajisu sepang kitnat jong ding so wan babaro kabam seiso
on kat no ban brat seding hang niu yonis ukran sipang kajing thau yo sdi lani mo yo ye ka wat of yo male ambi song ni rulong kong Ano nuru loko. Ti lada Yones ulong kumta penken mauru iki bamenta ke jing bisar kalajan ma. Haboong lebu ye kawat. Hangni haga ketin tenrai kam dei haga durjung kawat kedai haga durjung sdi bangi kasih penkam tin pareng yung AXE te haba pom yu ding bahe te bon sin ban pen klam yu dan kam do bakham klan ketiar kumta jupanan kam do sdi tu Yones da kata ka dur pen I ba ka jing bisar ki kalajan bat baong met ba kamat ka jing bisar ya ki nongelam jom ki Israel ya ki nongelam niam ki nong sensar bat kumta tatar ti ni hang ni bau Yones nong pan baptis ru ladap senang ki sefang kejing smo jung ki ba so sarong bakilong ki khun ki kseu jung Abraham tenrei empat dia jing senang hi nan dala bun lesing am tep bun benai hadin kat no kani ni ipat bau tra Jesu udang habban senang biang ki te nomor baki kamil de baki di khun Abraham bat kumta trajisu wong hakadukhat ke balai khundai lada philalong ki jong ki khun jong Abraham phin dalale iki jingle jong Abraham kabapan iba haba ong phin dalale kabut pementa phimla iki kam jong Abraham phila persya iki kam Abraham pat kumut lembut nuksai ya gajing im jong Abraham kumbau Yones nong pun baptis tu Ukran te nrilada ka ki dei sisa ki bahir pateng Abraham ka mensim gajing longru om tang ha kata jing her pateng ha kedo ndre gajing longru kinjen dala le ya ki bo Abraham le lani kamut karukom im ka lifestyle ki kam ki jam ki le ki ktien ki thali kin long ki be stream ye ka jing long ju Abraham tikani long ji kai ka bakhrau bhai ngai phiru bateng teng ngila ban her pateng hakata ka jing yo pateng na ki long kmi long kpa ki ba ki long shwa jungi ki bala imre blai but ki bala ya ringkat bodu blai ki bala im ka nuksa ka bha ha ka im lang sa lang ha ka jing im jung ki kum ki runget ru ki la long sisa ka nuksa te teng teng namar bangi her pateng na ki bakum kita ngila ban sngo ba o mangi te ngi dei kumta te nrei mdan garanti ka syong hangi simet la ngi long sisa na em kumta dladi te hoit la dangi long sisa kumta dladi kumbalalong kita ki long shwa jungi ki bala ya badu blai ki bala kongo yu ki bala IT ladi ki bala sya sitom nementa ke jinget katate dang dan ka nongrim bangin ong sya bangila im kum kita ki khun jungki ten rei kalong kani ka khot ka pen I bangi hap daladi iwe na simet bangin da pen sisai kata da ka jing im jungi Tadi dekat ke bah saupo pan, nerimenta piawat ban penyap no yang hey penyap no yang ubreu boleh tu ya ke basisya pi ya ke bangali snow no blay. Ti Francis nujar patkan, mendetang bu orang ki bafi pin jendela iki kam jong Abraham ri orang hak jaga bafi le. Pin buat nuksai ke jing im jong Abraham mentap le ta khongpong piwat man ban penyak brio
piwat ban penyap yang ubriu bola keren pi ke jing sha ublei thu pi bangang wan ublei bola hikai ke jing hikai ke badai na ublei bola le ki kam ki babha na ka benta ki pajba na benta ki briu bubun ki jaka eu bukum kata komuta pi kwa ban penyap eu kata kam mla ban yi ke jing long ko bukum kata Abraham Dia bak ulah keren kumta wong sisu takhat basau hu wei pile ma phi ki jingle jong kpa jong phi ando kumta kile thu u om sim la khai ngi nak baklim ngi don wei kpa bo blaiken tementa kapoisa kisdang pat ban handau la try su la kren na lor bu ong ba phin general le ye ki kam ki jong Abraham phin num wat ban penyap yenga ten re ong phi le ye kita ki jing le jong kpa ju phi wan ra biang kita kentien kpa ju phi ko mo lo ong ga khot ko balai khandai ti menta kilanang dom sisu Mena ki ong mengi di khun Abraham tementala nang dom sisu te jeka bikin nyit iladi poi sekaban ong pat menta bengi di ki khun ki jong blai kemut bau kpa jong ki de blai mo te bat kisim bakata ka jingkran jisu kalong ka bom song norim bat ki kran ni ki kentien ki ba kibanong no kumong baki keno yu trajisu bo de uba kha klam kibaki de gibriyo kiba kha klam buram mo kidai ki ong ni om sim la kha yangi na ka baklim ni don weu kpa bo blaiken te hoi re kamut kata ka jing ka bayde bat ka song kha song man ju gibriyo haga ktin ublai pin lap haga Bible babun ki jaka haba ong ki bakha na ka baklim hoit kala bantho haga song kha song man jung ki briu nrei haba ublai ukran ya ka jet ban riu ukran ya ka jing long man sim jung ki ka tho ya ka jing ino jung ki ublai jung ki ban mani ki wei pat ki blai ti kata ka dei ka ba ka Bible la ju ong ka baklim te da pipet haka kitab Wisaya kelenong ke baning kong ke dekat bar huai tong nyepet ke tu kening dekat kitab Isaya nong baning kong dekat bar huai Isaya ningkong iwe arhuwe kumno kanang ba kabajene kala long kanuti kataken kabajudap da gajing bisar kahok kala jusyong basah ka rei menta kinong siono tini ukuran sifang ke Jerusalem kum kanong ba hakatu kapor jong ke jet benriu jiu jong ke Israel baklakla kum kanuti kamut bala ino no yu bleu baim da pechu pat so Isayahi san punyo lai ka dekat basan punyo ki bon ki jaka ni ba haka Bible Hosea ro Ukran tengin nyepet tangkat to ni dekat san punyo lai Rai tu wan hajan sini piki khun jong kanong le bertong usmbai jong unong klim bat kanuti te hani abu bleu keren ya yaki kum gajet benriu baro ki dei ki khun jong kita ki ba song kha da ka ba klim ka la nuti
Ru kerennya kata kejing pet no jungki no bleu bo em ban mani ya ki blei thau ki wei pat ki blei te testament ga bathmai ru kidon gijing keren ki bukum kini pida pet ha ka siti sinong hebru kelenong ka baar ka khot ka basau hot ka sorry kamdi ka baar kelenong ka bakhatar kelenong ka bakhatar ka ne kamdi ka bakhat sorry tuan pej bhavin mar dan mat ngabakla refer kita khot kadai ka lenong ka bakhat ar tangba kadai ka kham sidin ka dekhon ngin pet ban kham suthoi kani ta kadai ki kristan kam dei shu ki jiu pipai ka dekhon ka ba san bat philaklan no ekata ka jingkan tu kaba peni phi kumba ki khun ku khun junga wat new sting ye ka jing snang sempat no try lemne wat sngot lot ngai lengai habada snang ye me da u namaria ubau try u e u snang bat u sempat ye khun baro ye ba u pedeng deina ka benta ka jing pen bahaya phi hey dena bentar jing pen bha ba fi yaisha ubleu le fi kom ya ki khun nomor 1 uta ukhun yo ubau kpa jung jusneng sempan rila da filong klam ka jing sneng sempan na ka babaro kilong kinong yo benta kumta filong ki khun pongka nri om ki khun khaburam dengni ro thau sitaken ba la ubleu penan no pol ngamot unong tho si hebru penan kam da nuksa jo ka songkha preng gibriu khun pongka khun khlam kha burom kamot ba kena ka songkha songman ka bom dei kat kum ka jing penbet jong blei te gibriu kiba yat persya ya ka manu blei wat ki kristan hiru lada kila kum ta kim long shu kum ki khun blei kilong kum ki khun jong kiwei pat ki blei kum kita ki khun kha ki khun pongka la ni ki khun kha khlam burom te kata ka dei ka dur ka ba ni ihne bat kini ki farisi haga jing ya sa jong ki bo trajisu ki sngo ba ogor kom kren jong utelong kum insult shu ki ba sipong pa jungi bangi dei no wei pat ku pam dei ublei te kumta kalau dan sisu ke jing keren preng ju bat ki tengin beteng su dekhot besau fuar uji su le tho ki la dau blei ulalong ku pa ju phi phin dala e nyanga namar no blei ngalami no bat ngalawan namar naladi hi ru ngam sim lawan rei ma u henry lapha ma u yanga tesasin ni trajisu wong ba lada pila pidei sisa ki jong blei pidei se khunju le phindala iet yanga tanginya pejbiang menne ketu khat blai khandai habai dei baki ki kam ki dei ki khun jong abraham trajisu wong lada philalong ki khun jong abraham phindala le iki jingle jong abraham kamut phindala im gumba im abraham menta pat namar bagi kam bagi di khun blei wong lada phidei ki khun ki jong blei ki phindala i janga ta tiu trajisu ai hangi ru ki bapuli kani ka benta menta ki wei ru ba kan kata ke jing nyo yo blei bulong kupa jing yu ba beneng
Katas ka basisya jong kata kadai ka jing iet jongi yo Jisu. Mla ban ong banga iet yo blay kat bang isi yo Jisu. Teu Yohanes batho igani ka gospel hakasiti jong utho khambnya sisu igani ka benta. Mo ba ubriu balan yu kpa kamut ulan yu khun. Ubriu balan yu khun kamut ulan yu kpa. Nodo ong ngang itu yu blay yu kpa ndrei ulan yu tra Jisu kata kajing itu yu blay kam dai ka bisisa. Te kajing itu lan kajing ien. Tapi kata kanang ya kata kajing keren bu tra Jisu kodo ki baki ki im ya kajing im ka ba persya e ka manu blay bat kimla ban kam baki de ki khunu blay. Ka ba persya ya ka hukum ka jong blay haki jingle jongki bat ka wei ka ba kodo hangni ke ta ka jingle jongki kadai baki kwa ban penyap yu te ha baki kwa ban penyap yu te kamut kibut nuksa you know ndai yo Abraham ndai uba smutanat ndai uba dan katakan nam bo long penyap breu mo te ndai kikim long kumta yo Jisu ubalawan na ublay kila thap ban penyap yu kim pedang ye ke bo flash phang blay kim pedang ye ke bo flash phang ilade banga ngalawan no blay kim tre ban sngap ban pensiongnya ban pensisa laude sisa na em no blay da ke bo ki lai i ki jingle jung ki kamba ki jingle bha jung ki breu ki jikai jung ye kita kim tre ban sngap kim tre ban i kita kat bagi ba ki belong simple ki ba kini ki Farisi ki nyau kum ki Ramadan ki ba biet ki bam nang bam start ka ba ki pai ba pan kila ban pensiong nia marngi i na tho ateng sibun ki langit haba ki layo sngow yu teng ni i ba teng ubriu la ban mat la ka jing de jong u ba du blay na da ula sngow bo de ubala rangba bha ka nyam bunsen ka penmi ia kata ka jing long ka bahadu badu penban ia ka jing itu yu blay reu briu ubala itu sya yu blay unmi kata ka jing susarong hu banga tengala kham tip khambun mi bani ki wei banga tengala san khambun bani ki wei bat ka ba ne unum ong ka ba ong manga tang kata ka ba ong ki wei te kam dei te kata ka jing sarong ka ba kan jaman sem kan mi ho buriu ubi itu sisa yu tra Jisu ka jing e kalong bakum balong gini ki Farisi ka pot tra Jisu hagi sini jungi ru teng ki don ki rangba ki ba sngo bakila hadu kata hadu to put bakim ka jing de jong ki badu blai pan kadkut no bat kumta ki im mi ka jing im ka balong persya ka man ka jong blai tau tinggi hangni lai iu tra Jisu kum no kran ni kata wong dadau blai ulong kpa ju phi phindala i yanga namar nau blai ngala mi no ban ngala wan namar naladi hiru ngamsim lawan ndrei la pha ma u yanga tu tra Jisu lo e kata la bonsin hado gini ki bang ni puli ni ki khon kita ki khon na do kalong ka basau kalenong ka basan ka bandri ka banyo uyai ong kita ki kentien bala pha ublai yu ban ulawan namar bala pha mu wong teng wong ki ktien ki jonga ki bang kran kim dei ki jonga ringa kran ni ki ktien ki bo pa pha inga ban kran lada nyu ka no sen bo tra Jisu ong ngalawan no pa lani la pha do pa hanga ngampat junyo tambai mat kalalong diki arpho ki lai pho sin hakani ka gospel kabadai ka habala repeat ye ka ju is ka ju kamat ka de ka badan kamba bamanga firu ngin ngit scam bo tra Jisu de bulawan no blai te takot ka basau puar sorry ka basau hulai balai phim sung thu ye ka jingkran junga na ba phimla ban sha skor ye ka ktien ka jonga te gani ka dei ka wei
ke clue lah ni ke mana ke jubah putra Yesu ai ban ai ka nong rem belai baki kim su tho ye ke bo ong umut ban ong bo kpa jong phi de do we du tao ba hikai phi ban penyap brio ban syun ye ka ba ten rei ki kim su tho ka no ro ko bo kran si phang setan simpat ong hadu menta bo kpa ju ki do setan udang yai kedo ye ki seta baki kin su tho la di rei kim su tho hangi pat ai se ya kata kejing batai la ni ke reason balai bakim su tho ong namar bo film la sha ai tien juga te habakran manu ke jing sisya tingi hoi teng habang impat tip baki kran ni ke jing sisya ni ki kran ni ke bom sisya ne nri la kom no ngi snap shwa daga jing soret ngi snap shwa yu ki kran nang ta sepen syong nia nang ta sepen sisya laki kran ami ke besisya dang ngila pensyong nia dan nangis imdan kesabut ke betikna baka dai besisya tengila ban ong ngamnget lani kumta nri kini kim simpat pensyong nia kim simtre ban perkhat iki bo jisu ong kim simtre ban pensyong nia lemba ki jing ki kamba ki bo ulale lemba ki jing kai ki jung nri hakadono jungki kila raikut ba kinum sngap yu tikala mi kata ke jinglong po jungki bat kala nang beteng ten takadau ki kren ki tainia sebakat baki tainia but utra Jesu empoi se namar baki kila rai baki num nget kinum pedang ye kono ko bau kren kani ngi iba kila julet tenggum ni namar fi pej itu kita khot iba khaman shwa hakani ke ju gospel kal nong ko ban riu ko khot ban rup ho ka por bo tra Jesu udang kani itu ki jingkai ki bakham jeliu ke be dei bat baga jinget u ke ke ba mi ke do u jong u bat ke badi snam ju komot ke banget ba ula yak ala syak alor ke ding phna bat ba kasnam ju ke pen khuit ki pipuli to khot ban rup ho adin bula kran ni kitu ki baro ke kong yu namar kata sibun lagi senran ju kita ki senran ki bala but yu haba ke layo sngo ke layo ong kani kalong ke tien ka ba ethan wei bala ban sngap yu te boras kata ki but pat kumno namar ba ki ijing mentoy ubusa ki san hajar ngut mlei tang san hajar insal da khen sabat ki kan thai bat ki khna kan poi se ki khat san hajar ngut tang de ki san tuli ki khpu ban atli dok ha ki pe u kum ban ajing mentoy ki rendola kren pat se phang ge jing dei bat ublei se phang ge jing don kam ban wan se ublei leng baju ban se skori u ye kata pat kim tre ki ong ka ba e than tiu trai Jesu ni ubatai kata ka ba kham se po jong ka dono jong u e jong ki wong na ba phimla ban se skor ye ka ktien ka jonga te kadai ke we ni ki jinglong ki ba susi ba ban lap hangi ki brio do blei bangim la ban se skor ye ka ktien ka jong blei namar no blei no khun jong blei ki ktien ki bawan ki long tang ki ktien ki batei ki ba im trai Jesu long ki ktien jonga ki long mensim ki long ki ba im ki balong mensim dan rei habo brio urai ya ka ban kentai benum sa skori kata kalong ke bas ngusi na ki bas ngusi tam namar urai kut ya ka jing sa bisar hi ladi ha ka sing khado urai kut ya ka jing ladi sa dujok ding ti hoj u blei u yaisha bat ki brio u ai kala ki ba kat bakidang im kani ka sla khando kat badang don kapor bakin perkhat biang bagi nyat biang lembagi ki baki ki laju tharai ki laju perkhan bakin da pensyong niai ki bat bakin wan sekajing sisa dia namarta kadau trai Jesu ong brio baro
ubale ika jing sisya bakwa ika jing sisya bakwa ban le ka manu blai tang utahiru uban yo itu yu blai daga ning kong hap sedang hi daga jinget bau blai udan bat bangakwa ban ye kendo yu blai bu im bat daga daga jing terang nu blai bawat sisya yu blai bu im unya syam yu trai jisu nomor ublai un selam yu siu jisu ban priang yu jisu ban daula priang yu jisu unsa itu yu blai bu im dinang tu sepoi kedukhat besau-besau bau trai jisu menta tu sakran syai mano tau kpa jongki bau loong na do menamo kedukhat besau-besau pi long no kpa jong pi u setan ba di jingkwa jong tau kpa jong pi man ban le dikini kilong ki kentien ki ba ha bau briun sya insya mudui hikmat jong khun jong ublai pi long no kpa jong pi ba wong bau tau kpa du setan bat piaman banle tangya kaman jong setan nang tu wong sisyo pan unong syono brio na do ka ba meningkong bat jusa hakajing sisya na ba kabasisya kamdan setia hu habau kren ya kabalam ner ukren naki eki laki jong na ba ulong ubalam ner bat ukpa jong ki jinglam ner kani gede ko ni ki tukhat haka bible kaba yathu ika jinglong tenrai ke jong setan baka jinglam ner kadai ke jinglong kaba tenrai bha ke jong hoi hau setan ki don skiwe ki jinglong ke jing sarong bat kiwe tenrai ningi i bo trai su ong bo setan udu kpa jong ki jinglam ner baru ong i ni ki bre ki bo wan mudui u ki bo wat ban penyap u baki ki long no setan ukpa jong ke jinglam ner tinamar baki ki dan ka tenrai no setan kamot baki but ya ka rukom ke jinglong jong setan kamot kiru ki im ha ke jinglam ner kis ngut tanat ban sngap ya ka balam ner bat ki kentat ya kata ka basisya ka buan no blai ti kata kam dei tang ki farisi ka beteng ki pateng ki banwan ru ter hadu menta bon ki brio namar baki kwa banyat hak bedum ban kongo yu setan ya ka jingdum ka ba uhikai ki ka jinglam ner ka jingbam hok kiwe kumta kimla sya banwan sya ka jing sisa banwan sya ka jing sya ka jong blai ban kren ya ka jing sisa Lada ya keren ya kejing sisa kin top lap kum ni kum tai bat kin kentai lani kin le kum badom kin bertan bat bun ki ban ni i kan ni bak peteng mentah ke pertai ber saudong jengi la kalong kala ban long tang hai jeli baret kum hayeng hasam ne kala ban long kim lang salang ne wat pedeng jong ki bor sinsar jong ke pertai ke jurba kejing len teng teng ya kejing sisa bat la penyeng rasong ya ke jing lam ler ni i ke jing mi ru iki khubor ke balam ler baki briu ke basisa ki persyang ban pen perdat ban pen kala lam ler ke basisa bat ya ke balam ler pan ban pen pau la kum bagadai ke ba sisa haki news ba fair ni i kita ke jing ja bat ke long ke ba ima sisa ke thama ba ar kadang ja mentan ni sim da ka jing bun snam dang kum ba nyuf khandai snam hoi kuma nyuf khnai snam but hang tu thma ba ar Hitler lo penyap riu million ngut ki jiu riu million ngut ki briu ban penyap kam dei ka bakhan diat ka bo mun riu phou lak ngut ki briu ban penyap tang hapo line sausnam upendap ikata ka kam basir khai tenrai kidon gibriu menta kibe isi iki jiu kibe isi ya gajing sisa kilan bet pet kiong hangno kata khamja kata hak tu ka por brogoi perthai kitip ki news ki bami hak radio to ka tv ting importance ni tu ka por ndrai satai te ki video kelas dang ka tu ka teknologi jong video de ki tu ki bakhaman chua ki teknologi de ki baki ong ki valves nanta ki dan ru
ki record daki jing sondur don ki record daki jing tho don ki record daki jing record ikhtian bagi beliau mla subanan ni kata mla pinlan ko no borok wi ki rop penyap iki jiu kat haba dan lani ki bekersan iki kataru kidang don ki beri ki barai ban khabrip laki khmat teu ban ong em kini ki khamja kata kedai ke jinglong ke kedau sai bagi dei hun ki jong sultan kumbu ong tra jisu ni sipang ki parisi te but ke wei ke bau ong ni ru sipang sultan wong bo jusa ha ke jing sisa kata ke wei te habam dan msa ke jing sisa kamot kabami nang ta ke jing lom ner la banong rejuk ke por banong buriu busisa juk ke por banong bolom ner te usutan umla yesha lani umla sya ngamot ke jing sisa ten rei ke wei pat ke bo tra sun tu ong ha ka ba khamashwa jong ke to ke jing bo kren ke bolom ner lani bo msa ke jing sya ong kumno wong piam uta ulalong unong syono brio na do ka ba meningkong nong syono brio ko nong penyap brio te hangnongi ibu sultan penyap brio ulayo dagi jing pensoi jung yo adam bat ke im wan ra ye ke jing yap jungki namaru brio la ong ada fibam yu uso la sisa penyap kan te wala da sim penyap hid la de ki tenrei da ka bau pensoi ki langat ha ke jing besar jung blai puli kitab Genesis ma kenong balai ngin lap ikata hagal nong ka baaru bleu la mahami ki nong balai pat na fipet ki dokhat ki basadian bleu ong na bana ka khandau na simeme se ka khandau menaj phai kamat bon ha banyap tingi i ba ka jing penyap ka jung kan yu sultan sorry yu abel kam dei ka basuja la ka jam tu du sultan ubal pasiau yo abel hayo kan bon penyap yo para jung abel ubleu la wan yo kan wong ka pop ka song denge ha ka jing khang jumi kamat ka do no jong me ajan ka do no jumi ka pop usitan ka mula sedang pensoi me ban penyap yo para den rei kata kam sim tri kam gorning ukan ula sngap yo sultan mat penyap yo abel tebat bon ki jing yap ki bami ki singi ki jongi na ki jing le ubriu ka thme jong ka telong jong ka kanong no sultan tiu trying su ula kan tho seneng ba kini ki farisi ki wat ban penyap yu ubalawan ni ka ban ai ki ya ka babha teki ki bot ya kata jing long sultan ban penyap kim tre ban pediang yu kim ter pediang ke jing sya ju ju ko por ki lakwa ban penyap yu tengi lai i tu ki khat bon hakini ki lenong ki bakhama sywaru kumno ba kilawat ban penyap yu tengi pej ki tu khat new arpsan ka kani ke ju gospel new arpsan kadon ke jing kren pramaki kini ki ju about trajisu lawan but ular kadai kapor jong katukan niam jong yang tram hapring tayo ulawan ularung bet spok temple ban hikai tegi bobon ki jiu na Jerusalem kila lengo na markitab ba ki farisi kila wat ban penyap yu de pipet do khot bar pesan ko on kom ta ki wei ki wei na ki nong Jerusalem kila ong uni umlong ta boleh ubak kiawat banyak penyap no kami jing kali pedang kipat ba ki basong Jerusalem kumno jisu uslor kumni wan yang ke temple banikai mdan bakta aktiu na kitip ba kini kenong yalam jong ki jiu ki wat penyap yo tengi iru hakalenong ka ba khamaswa ya ketu jing temu jongki pipet kan nong ka besan
kedekot bakat pra budang keren gitu kentien ke bedai bat kejing dai jung bat kupa bu wan na beneng te ngamut shobun keren gitu kentien namar ketate kita gijiu kila nang wat dong ye kaban penyap no yu om tang na ba ulapen kenya ke sabatan rei bau ongru bau blai ulong kupa jung uhi udale eladi merengkat batu blai te kita kadai ka jinglong jung kini kinong ilam kiwat penyap yu trajesu ngisem mi kataru bon jeka ki wepat ki gospel komno bekiwat penyap yu bat kaktin blai ka itu ba kitu ki khab baro bekila persang bat penyap yu kim simyo namar ba kampat di kapur jung ti ni dapat sisu pantu nriyanga namar banga ong kabasisa yenga phimngen ei na phi ubu pendraminga sifang kapom tiladangal ngong kabasisa balai phi phimnget yenga jar bolong no blai usha skor gi ktien jong blai namar kataken phi phimmi sa skor na ba phimlong no blai di open kut ye kata gajing ye keren bat ki da kata kebo keren namar ba kimnget ye ka e kebo keren kamot ba kimlong no blai wala da ki kam ki de khun ki jong blai nrei kimlong no blai namar ba kim sa skor bat kimnget yu tikini ki de ki jinglong jong kitu ki nongilam jong kitu kapor ki bakan tat yu jisu bat kekeren ro sibon sifang jongi kini kising nangi ni sim gumno yi kitien jong jisu bat kasyong hakata karai jongi ni pediang katakan rai ya ka bom jukut jongi tutu bleun kerhu ya ka jing pulina kitien ka bakhu jong amen tuminya duai atrai ublei bo kupa jingi bhapning ngengu me nam tak ktien ke jome ke bangila yo ban puli kani kapor isnai ganrat kerkhu yangi wepi we ble snoi ktien jome banginang la atrai ban yo e gaman sem ke bakloi ban sa skor mi ke ktien ke bakhu jome namar hangni kadan ke jing sisya hangni kadan ke jing em ni kadon ke jing light load ke jing pelat bat sibon ki wepat ke jing kerkhu try nomor kata irap ni banyo ke jinget ke baskem bangina banya ya kani ke selak hando hadu ke bekut try hadu bangina yo ya syambat me hakata ke sngi ke bamen sawan pat ban syau ni kita ki balangit hami ki balayene hami hadu ke bekut terus ngo ku pai ni ki jing kerpat ni pani gini keteng Jesus Christ. Amen. Teng kerpat ni yang lawan kapor. Penwai. Tu airu bagajing ai kejong utrai banong penimbi jing Jesus Christ. Kejing it ba jong bleu kupa. Lam kejing slok batiang mensim bakhuan. Kin syong kerhai lambat ni kumupat lang jong uhang ni. Kirungit ru hakaleng setlak pertai menta hadu halakataru amen.